ke jongi le se kum ka HYC volunteer unit ka bang ila don aslam ka bang kuat ban ai ka bang ila sakai cak body ba tentang isu kemen bang ila ban IT kini bang isa IT kini syuki san hutli cerita senta body ko pam tang bang ila tang bang ong ba in ajak senta body dari kini kijing penderkam pak kan long lang ka jing mentoy yangi kum ka circle kiwi ru ada kidon kam ya kini syuki dari kini syuki pak kan long ga ha ka jing ri ga jing suma jong ka HYC se gini ni ha po ka jing tip jong bu office secretary isi ngara mat ha ba ka i kini ka jing yo ka jong i galong ka jing smakman ka ha ka jing ya train ka ikan ba MDC jong ka mau lai ai la pensinga wi kini jing kuat jing trang ki jongi pat me las singo ki jing singo ki jongi pat nayo ikini nadu benai agos jing sha ni wan IT kini nadu bangi tangdak news nam jong ke unit dan rai nama ka jing jana untuk hak kan military ni dak kan news nam tingi kemyo ban IT dan agak jing bun kam untuk tingi la simno ya kan ga sinjam ka bamta ka ban long ro kum kata ka jing I give Christmas ya ka sinda body ya kini kisuki tikijing keren di kabar lingkar ke jonga kay tangkatahi do bulay unang don ringkat bat pikin kitkam jongka sengkini kin kitkam jongka mulai circle kin kitkam jongka Shillong City banginang la anyo ya kaman siam ke bantre kamha nak bentar ni ba kejat benre tangi kitit polisi hajam ngadap kajing sukumen ke besisya aba ai ba ka dak ki unit kelala kat ni bangan pet ji kini ki jing ai semua hai jongka sepok kamu sepok ka HYC ke jing fu ka kini ki lawan lam ha pok kani ka pok kani ka janmi ka menta kalong hoi lesing ni nam don ka fon lesing in don ai ndai ka jing tre stom ha kani ka janmi ki ndai ka jing tre stom ka jong pi jong unit lada ide ibarat landri behe batu pas ilamai phang laong ba kini jing ai berat handai haga jing smong jong nahi nga try buat ki circle ni kini ki circle ki ban no senyang sepok ka CEC na try ki duna hadu mentang 4i baka kini ki circle jadi ki unit ki bakin one eye senyang nam ta ka CEC baki display bapila display ha kani ka janmit ko menta ilai baki pi display kini ki jing ai semua pha jong pi nam tharai su bangan ong gade baret ndai ke jing ke display ko bapila i ke baret de jing trace tom jong pi ke jing minot ke jong pi jong unit jong pi ba pila ban la ban mon ra haduk kan ni ya kani ki jing ai semua pha ke jong pi nam menta ka pha ka miet jong ka kon hon ke jongi kum ke HYC hi bat namenta ka imnang salang hi ko we ka jing ai mesin mi pisian bat pi ka madat baki net pila le ka bhatam sin namenta ka HYC pila le ka bhatam namenta ka imnang salang bat ai ka ni baka ai ka ni ka message kan rung hamman ki net bat ha ka man ki circle baladang i ai khendiet ben pa ben namenta ka circle namenta ka unit namenta ka imlang salang to kade ka ni hatu kam de ka nuksa yani bangin ai khambon susu namenta ka lawai ba phnai jongki ban pateng ki banwan ki jongi kat bala hi kani ka jinya lenti ka jongi kum ko unit ni le wori don ki jingmut ki ba bon ki jingmut ki bayar ki bangin le bon penpang syak terkai beringkat ke jingdor ringkat lang ke jong bulai unai terku yang ingin han kini tiat ki jimi buat bengelak ban poi segi benta ki ba inlak ban ai ka jing syakri ke ba don kam te ngit skam miru ba ki unit ru ken ngin ya na kata ka ju ko lim ti bu inlak ban ne ki ko han dak ilang sana ba kum ki khot hi ngi dei ki ba ha ki bon le se ngi pan ma bon ki program jong ka seng ki ba mentala katu ko ni bana ni khamio ni sim menta syu kat bala ngi le ban be en re tudam ki por ki bangim la syu ban be namar naka
daw kakam bola kebangi kakam kebangi trei bu ha pun pembiang hayen kendri kata ke musim si reham ke budan hapo jungi pot kam ai lat pot bersong thai kam ai lat pot di tak daw ye le ka bola bungin mi sikmat bungin ya kenduk lang betang kami para mengi bunyi yo isyong ben tu lang kiwi khat ki nongilang na tepat waktu kenal lang jing duai yang ni di khat bukin nongilang joko choi sim ra buki kenang bungin la nang ni sikmat bungin ayah kata ke bahatam hakabi dai buat sipara dekat buat kumju ya ka sinang batau bilang salang kumju ya ke circle buat ya ke soisi hibu koi nak yang jong MDC ulak penuh ya kini ki suki yang ni sampu telik suki om tang kata re ulak airu buat kene ke sound system ke speaker mau berki mic set dia buat gitar ila yo pum ka ila ko no pum ka gitar jo ide akaba lada nakaliang mono nakaliang ki circle lani nakaliang Shillong City lani nakaliang ka CC ha kono popor ni kam in ila don nak jo ki mai di thmai laki jo ka sound thmai Sini kita taruh. dengan don jing e shu muntah ha video le si ki program ki ba khamret mungin dum don jing e shu ba don hot muncul baru shiga tu speaker jing e tu speaker jing e kala ni sign ka tu ni man kini ba betri jing jing thut kan yo machine te mentang la yo ni ki ter bu thmai ba ni khmar lu ni de program ni sen na tu kam ko ni te binu ilam bila ilam ni ba nim dei bangin pet bakaseng kan ai ni di mengi di ai keseng te kata ka de ke kemudian apa jongi ko pelong ini bangin boilang ni kulo lang ni por but le ban poi ha por o bien ti po mor kaneng ban yo ban poi bien ha ni por rai last tang slam sang program kut slam sang program dang ya da mi na war kaneng ha por ba di ban sedang meeting ni yang rai ban aktar ni la le stop la di sini boy but kampar sini rai so komen pat ban poi office of sing ban yo ban dia dan petah ini program nomor ba teng ngasong bom bala dang nila ban tri ya kaseng la tri baro sini ru ni so komen dang la ba tri baro sini ban ya bom la baro sini di idan ni tai musim di por balat istanat ba ban ya tri kamseng compare la ka ka juat la ka jangai la ka te ka pon rei habang yo ban no ya usnyang ban hei sya kaseng ban dang ba kaseng sya ka jet ru ni tra bi bro wi ngadap da ti so komen ba karo kata nak liang kaseng mi ka so buram sikadi hi ga mar baki unit ya ka ba pilano ya uni usnyang berhei ya kene jing ai so ba Christmas ni la banong sya ka sengkemi bat habong sya ka sengkemi la long mangin ya penet lang hi mau ka sengkemi gam dei tang ki si member ndri kadi lang jong barok ma ka sengkemi ka kedup lang barok but ngas no sarong la long kumba ma long tu ikmi la ni pa ba ladawan ai so ba ki kun so sarong so meng ma la so nam la thu khana ru sani satai ki jinglong jingman jab ru khasi jongi mi pa ma ta yo thit ukun la le ka kun ya ki mi pa ngi ki set ya thu khana nam mo ki paramarjan per pa ai pe ki kun jongi ki le ba ki trisman pe ki pentet ka kali pentet ka juti pentet ka jan so ki mi so nam ma ta pron kamru so kan mo pet kene ai ki khoni rakhmi ti kalong ka ek ba sotanat sikadi kalong ka ek ba penlong ka ba penpau ya ka jinglong perkhat ka barang ba ka jong phi kom phi unit ban mi song sarong ban mi so kemen panlap ya ki unit ki jongi apa mulai kamrat ba ki unit ka tri bha bat ka tristom ngi pha ru ya ka korwo leng ba jong phi ba kum ba philai thu ba ka di jing ai so ba jong ni sibron borom jang mulai ting ni nak leng kaseng kimi leng ba jong phi ngi pha ru ya ka korwo ai khublei ba te bot thau ibadi MDC jong phi ya ba la ai song ba ya kan ni kisuki ba ngi kit pocket riang ru ya u bo unang yo ya kamet ka phat ka put kia bun yo ya ka bor ka jingnang ka jing start ya ka ba nang la ban tri khamba nam ta ka mulai ba nam ta ka ri ba ka jan ru hi bro hoi udi lok ba nga sai kan du ajan mang sngi ki kam dengan sa ai khublei yu ru mahmat ru ri officially mo i pha ro lu ba jong phi bukin pa le be ku bor bat ka ku do ka jong i seng iba
tibor thau di MDC berom jong pi tina ka liang ka seng ikit bok ket wiang ru ya pi ga unit ya ka ba pinang tari kam pa su nang ni kidan kimat ki jura ki ba khia hadu kata ya ka ba pi phim sem lai ha ka por ka jat ru ni trap ka dot kam ya ka choi si ban mi sama la da gadi ka LP la de gadi sai CB la di upur sam ka molai hi gadi stronghold jong ka choi si la silong ki bro ko ni nom la ban len ya ta na mau beli kalau ba ki nok sok slong ko mulai ki borom bar ki support ya seng ka di namar ba ki khot jongi le si ki em ya ki em ka ba ya di dur ki la ban pen ya di ba ki snong ki la ban pen ya di ba samla ki nok mi lo pa ti ya ini i jing shania jong ki bru ha po ka mulai yem di ban le kam kai pat ba kin du jing shania ai ha ba ki bru ki shania ba ki bru ki ai ya ka jing i ba ki bru ki pen pau ba ki tre lang ba ni di ban tre kam pa su Ada ladang gile kam kai no, ladang gile big no mangi, ladang gile persa no ik bos no bertau klem daya tip ya sedang kekut, ladang isu ya dendau bat kiseng sama bat kiseng long kami, kapan long ya kiseng lese bukan du bos kiski. Kajing klan jo kiseng kalong kadi kajing teris tom jong kita kat, kam dek ya kajing klan kijongi kinong alam, ada kadi kajing teris tom jong kita kat aman kinit aman kisafil. Ki beriu kin so tanat ini seng lada mangi kum ki khot ang seng nginang kum no ban ya dei bat ki nok song snong nginang kum no ban ya dei bat ka snong ta hot le se kin don ki kam ki ba le se ki kum bakala ki nong elam snong om ban seng ha ban keren ten rengi sa ikai ki unit isarkil gong ba haswa ban keren sabar ki ban kendu swa ban keren ya flu jo mot swa ba na beli dangla ban ya tim ya telah ha bom i beriu ban ya balik ya nia sa kot kubur lada kamadat baki kalap yorong pak song berbaki uteri bakla tang ban lagi kendu haying ngomdon por la kloi swa perslop te kata bakla reda let swa la keren swa la kloi jubut swa la dom snap te sapet ka sen ga haben sip la kajong karai ka haben sip la kajong kata ka ba isa ikai man ka por bat ya kuburom bat ya kor bat ka jinglong slur ya ka jinglong sempang bat ka jinglong satar usus tham ko di kesni krau jong kani ka sengi kong tay hajat mero jongi ko di sengi aku ba prap hui snem jong blus tham hui kai ni ba ha jinglong jongi kong ki kon ni otrep ni de belong ki baslur ki bastat ki basempang bat ki basatar ni ha balong ki basatar ha boro ki liang ni ha baslur man keren ni ha hok bat ki jingi sha ni ha ban tres tom lo jong ban long ki bru ki bastat bat ki basempang bat ki yo jingai khang ba utau senyang ban hei ujong ni sha kajat mero long ba kaseng kin sa 6 serta bat kanta nek sa kasih mi bong kapediang hun dan sim kini cingai song phang joki ikit bok ka duang ya pi pinang kiu irat ak liang borok bat kum mangi ong ba kadai jong kaseng mi kumut kadai lang jong borok kan HYC tingin penot kam hok ki kini ki tiar singin yarap haman ki kam jong kaseng ni dot kam ski man kapor haman ki kam jong ki khot man kaseng mo si ki dan mo ki khot kaseng ki la penot kam ki la ban yarap ki khot klem da siu ya ka Ciklut tingsep mana kebat lagi wine away official sing sekena. Pada second don ki parari paradok parsenam jongi kebadan kam jing erat makseng. Leng bahkan ni jing warak jong ping lala ban yarap ki brio kebadan kam jing erat makseng. Te kubli subun dia kan jing asung ha jong ki but sing shimru ene kabu ban ai kubli Christmas besok bakmen lepa yang gilang barok ane kepot ni sana ai kubli le selang bagi message lang bagi phone aga pertim ta but ni kemel inti bo usnem uban wan undi usnem uban dak jingker khu ya gari bar kajak mero jongi undi usnem uban aji kan ban de hibru baduk ki besuk ba jenjar ban ka khamsan kalong bangi lakmi inti le si bo usnem ban wan la dak thei ga marian ka elan jadi benda khondo yam ban pen urlong no sendan thui ban penyo no ka LP ban pen kena ba uput sam de pen bek na usnem ban wan bat nga pada ubli udah rekat nang ban ni bat mangi bekerja mendru dan rengkat rabat ni so orang bau senem arjar aku wah bende senem ubah ribat kerja mendru netrep kan yo ya kita ki anya dari ke KLP kan yo ya kita ka jiksohun banyu iba lese ketin kasikan rumah kernet ke opera singin la ban be thong itu kar metoru nang tuna temio molong bat khamtam lese ngila ban penolong wat yo pur samru la ka jing tres tom la ka jing telilang boro ka kam ka bangi hab bandei ban le ka di kam ka bobun ni khil ti bo boleh ron kat lang bat ni on aya ni ka met phat ko kia ut ker khu ka do ni bangin ne ka jing tri teli telang po ja sen
berbangin long gawe di kisur ki baklaj jong kajet belum nak ki berko di tang kini tin bakhandiat tu seprang supaya dari Islam ka HYC merat baki unit Islam ka HYC mulai circle Islam ka sen HYC